Habangi let shakano ke jaka don bon teli kelenti lene kilat ne ki shortcut banya chata Henry kelenti ke ban let shabneng kadi tangkawe ujisu ong ngalong kelenti ke jing shisha bar ke jing im don uban poi shakupa lai tang lemba jonga habau jisu ong don uban poi shakupa lai tang lemba jonga hato kane ke jing ong jongu kumta kalong ke bashisha ne ke pathok tongin wat bnia ya ke jing long bar ke jing shisha jongu jisu kapan kong babaro ke perthei katip bau jisu ulayap halor dik phana judon ubala sa nar phana dak sipai rum ki badang im here kin yap be kabaar bau jisu hadin ke jingyap ka jongu la tep yu here hakasngi ke balai kata gade kasngi ke banangkong jong gitiyo namar ke jiu ki khot ya kasngi sonde kasngi nangkong jong katayo ha kasngi nangkong jong katayo ulami pat kajingmi pat jongu jisu na ki bayap kapalong ya kisunran jongu lane ki nong bot jongu ban ngai kat kaba ukren hare hato kajingmi pat ka jongu jisu kalong ka bashisha ne ka ba shuthok tongin pet bnia bat examine yaka kabanang kong kade ba hapo jingtep u jisu kam don shu a kalong suda ya kane kajing bom don shu kamet ka jongu lapan tikna wat dakinong shun jongu jisu tangba kinong shun jong jisu kilipan mena ba hakapor menmit katba kisipai rum ba apa hara kidang yo thia kisanran ujisu kilawan bantu ya kamet jongu pat kini kisanran kilipan mena sya kaperthe ba ujisu ulami pat herre kat kum ka history kisipai rum kimla ban yo thia katba dangdon duty lada lap ba yo thia hakapor ba ap pahara ne padang don duty kinsha pensitom lene kila pansha penyap ro hari lada ke senran shisha ki wan bantu ya kamet jong jisu bat permana sya keperti ba ulimi pat kumno pat kinut panyap bat yalap na kapenta jong jisu namar baro ke senran jong jisu kila sya penyap tang namar ba kila yalap ya ke kerteng jong jisu kacing selur jong isenran ban yap na kamenta jong jisu kapan isai ba kilio isisha dala ki jong ki khmat bau jisu ulami pat na ki bayap hakapor bakem yo jisu baro kisenran jong kila sakma bating kisenran kila khang ye ki jingkhang nabar bat shong hapo ying namar ke jingting yo bakiru kin sha panyap kumba u jisu sha panyap u petros uba it bha yo jisu ulalen laisin yo jisu tang namar ba uting herre hadin ga jingmi pat ka jong jisu u petros ula kloy ban it yala ka jing im namar ba ultip shai ba u jisu u balayap herre ulami pat na ki bayap ya kine ki history shapang ga jingmi pat jong jisu layo na palat khandai tali ki sources lane ki telong sakhi ki batikna kata kade na ka bible bat na ki way pat ki kot history ya kine ki sources lane ki telong sakhi batikna latho ya ki tang hapo katto kane banai na kapor bayap jisu katkum ka carbon dating here ki sakhi ki bakhlain maha kade ka jingslor jong paro ki senran ban yap na kamenta jong jisu tang ba ki senran ki lakloi ban yap na kamenta jong jisu here ki laklaru ya kur kom ngai jongki na ka basyong sngi ha ka sngi sabaton kata ka sngi sonde ku basyong ki jiu sha ka sngi sonde ban kenmau ya ka jingyap ban ka jingmi pat jong jisu lemda kumta kinum kala ya ka jing rukom ngai ke jongki kila leru ya ka jing pen baptis ka ba pen yesrim ya ka jing tep bat ka jingmi pat ka jong jisu Christ kila shimru ya ka jing khawai utrai ka bagi khot ka lot sapa ha ka jaka jong ka niam jong ka jing lai kumbale ki jiu kane ka jing kala jong ka jinge jong ki na ka bat rim sha ka bathamai ka pan ishai ba kiliyo ishisha ba u jisu Christ ulam mi pat na ki bayap lada u jisu ukhlam mi na ki bayap ka jinge kristan kalong tang ka jinge bit pat jinge sep kalong le no kumta kam don shu ka jing map ya ki pop ki jong lada u Christ nom yap pat mi pat ladu jisu klami na ki bayap kata kamon ngila ban im bon jai ki jingim herre namar ba lami pat na ki bayap kito ki balayap ban ngait hau kin sayo ya ki jingmi pat kumba u ble ulapan mi pat ya u khon jong u jisu Christ ka jing pan mi pat ka jong ble yo jisu Christ na ki bayap
kapentikna bakaton kejingim hadin kejingyam. Kumta namal kejing mi pat kejong Jesus kalong kebesya dena takadaw ki senran ti kloy ban len yelade ban yap nam ta jong Jesus Christ lumda ki miyo bao Jesus Christ ummi na kebiyap da lele kinom not ban yap da kabenta kejong kumjuru lamda ki miyo bao Jesus Christ ummi pat da ki bayap da lele kinom kala ye korkom nge kejong ki na kasngi sabaton sya kasngi Sunday lene kasngi ng kong jong kitiyaw lamda ki miyo ya kejing mi pat jong Jesus Christ kinom le ya kejing pan baptis kapat penjeshrim ya kejing tep kejong par kejing mi pat kejong lamda ki miyo ya kejing mi pat kejong Jesus Christ da lele kinom shim ya kejing khawai kejong trai kapat penjeshrim ya kasnam ban ya kamet kejong kabap kenmau ya kejing yap par kejing mi pat kejong lada u Jisu mi pat na ki bayap kabau ong ba omdon kalanti ka balai syukpa lai tang lemaju ni hapan perkat arsin kenang ba nginom babe ha ka jing ibu jongi lada bisau tenat ya kan ka khubor sa share pa subscribe your new channel kublai shibon umlen kerku yipi